Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit bad kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te mynta nga wanrah ïa phi ïa ka khubor kaba sngewtynnat kaba ïadei shaphang ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah G Dkhar ryngkat ka jingïatreilang bad i Bah T S Lyngdoh, Bah D Wahlang bad Bah R Wahlang. Ka jaka ka dei ha Pamphyrnai, Nongstoiñ, West Khasi Hills District, pung i Bah Lan Nongsiej. Lynti ba ïaid na Nongstoiñ sha Shillong. Ka pung ka don tang kawei kaba heh bha hapoh West Khasi Hills. Te mynta ngin ïa peit noh sa ïa ki tarik. Te ka tarik kan dei ha ka 17 tarik bnai ba 9, 2022, kaba dei ka sngi Saitjaiñ ka ban sa wan. Ka por kan sdang naduh ka 9 baje mynstep haduh 2 shiteng janmiet. Bad ka bai tiket ka long 1000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ngin ïa sngap noh sa ïa ki prize kiba la buh da kine ki nongseng lane ki nongpynïaid jong kane ka competitions. Te kaba nyngkong ka dei 5 lak tyngka, kaba ar ka dei 2 lak tyngka, kaba lai ka dei 1 lak tyngka, kaba saw ka dei 1 lak tyngka, bad kaba san ka dei 1 lak tyngka. Ka mut ki lak ki don haduh san tylli, hynrei kaba nyngkong bad kaba ar ka long kham pher khyndiat. 1000 ka bai rung phin ïoh 5 lak tyngka kaba nyngkong bad 2 lak tyngka kaba ar, bad ki lak, lai tylli ki lak, ka mut tang 1 lak, 1 lak. Te ngin ïa peit sa ïa kine kaba hynriew. 50,000 kaba hynñiew, 20,000 kaba phra, 10,000 kaba khyndai, 10,000 bad kaba 10, 10,000. Bad ki consolation kin don haduh 20 tylli. Ka mut kaba nyngkong haduh kaba 20 phin ïoh mar mar 2000 tyngka ka tang ka consolation prize. Te paidbah baroh sa leit khnang khnang sha katei ka jingïakop khwai dohkha kaba ka bai rung kaba dei tang 1000 tyngka, hynrei phi lah ban ïoh haduh 5 lak tyngka kaba nyngkong. Te ngin ïa peit noh sha ka lucky draw. Ka lucky draw kaba nyngkong ka dei ka Bolero. Kaba ar pat ka dei ka Mansa. Kaba lai ka dei 20,000 bad kaba saw ka dei 10,000. Bad ka dor tiket ka long 300 shi tiket. Te paidbah baroh, ka lucky draw ka long kaba itynnad haduh katta katta, ha kaba tang 300 tyngka phin ïoh ïa ka kali Bolero lane ka kali Mansa. Te sa leit khnang sha katei ruh ka lucky draw kaba itynnad bha haduh katta katta namar ba phi ïoh ïa ka prize kaba nyngkong kata ka kali Bolero. Te nga ruh ngan leit sha katei khnang ba ngan ïoh ïa katei ka Bolero da kaba nga thied ïa ka tiket kaba 300 tyngka kawei. Te nalor ki dohkha rim ba bun la dep theh thymmai 8 kwintal ha ka 8 tarik bnai ba 9, 2022 por janmiet. Te yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Te lada phi kwah ban tip kham bniah sa phone ha kitei ki nombar kiba nga la buh ha katei ka poster. Kaba nyngkong ka dei 841501263, 9366705799. Te paidbah baroh sa leit khnang sha katei ki jingïakop khwai dohkha kiba heh bha hapoh Pamphyrnai khamtam ha katei ka sngi 17 tarik bnai ba 9, 2022, kaba ka prize bad ka dor tiket ka long kaba bit bad kaba biang bha. Khamtam ïa phi ki paralok rawan kiba sngewtynnat bha ban leit sha ki competition khwai dohkha. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki jingpynbna lane ki video. Te tang kane, khublei shibun, sa share, like bad subscribe ïa kane ka channel.